Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wala ka jingya ki sangya kamay baklembo por bala penlong da Meglaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle bandawa penhiar dorno e kompanyang kadang e betang hadu benta. Nakaliang jaka Nongstown Region Local Taxi Owners and Driver Association banum khangla dikipai ba bakindi jaka jingya sang hakas ngi ublay ka banlong haka nyotedek urampang arjar arpway ka association klashim ya karai ban ailat bat kanam dan ke jikang lat ya kinu ki kali lakalong ki kali kamay bat kiwi pakinya kinyang hakaba kan ikan trekam tang hapok West Coast Hills District. So panai play product khot jong ka Nongstown Region Local Taxi Owners and Drivers Association di dalam lang akan ada khidmat te kai ka bagi kwa ba ngin pau kan ko por gulong ba ningong isap so panai play ya kinong kursan jong ka Nongstown Region Local Taxi Owners and Drivers Association baru khot lagi long kerja grup lene kidai kirup ba ngai kijing kublai ki ba hakide ki license ki ba ngi la long kidai kijing strike na kota banile ban pendiar ke kedor jok punyang na kaliang jung ba ngi isai dalam kijing smart bagi la ai ke ti kumon ketika yang tengah ai kijing kublai ke depan na kota jok ba ke persen radba ya kena kijing ki jungi te kai ke ba ngi kwa ban pentip benta kasi gelong ba nama lesai kedai kasi jong play tena kaliang jong gi kum ti nong yalam jong ka West Coast Hill lana jong ka Nongstown Region hi isngo ban pensai ba lese gin sadon pun ki ba solongo ba yo lese ki mesai su ekeli nam ta ban lesi ji sen na mani tip bagi dei hi Kristan te nak bentalasai na kwa ban kwa tip sekipai ba nak bentalasai lagi dei kino ki kali ki komersial ne ki private ne kino kali ki ba kidon kam mane sing sen na ta sai kamdon jingte la ne kamdon kono ke jing khang na ta jong kali te hendrai pede lasi ningkong ngin petang biang kajuhi kumbangi lale ki hakini ki license ki ba aduk mentarsi te sakawai pede ka poin ke bang kwa ban keren hang ne kolong ba nakaliang jong ki volunteers jongi bun kila yo banbat ki kali jong ki kali simat lani kali jong ki breu simat ki bala sim dese ki bala sim kabu ban kamai lani ki ban kit ki pesenjar ha kali kawan ha gini gisngi bang la perlong ka strike te kai ka bang akwa ban kentu hang ne lani akwa ban kepat kamtami ko office jong Regional Transport Officer ba kidai ban yasim kya ha bede ban kene namar ba kane ka ta kla ya ka ba ngi kum kita kinong nya taksi ha jing sya ya ki na ka benta ka jing mentoy lam jong pai ba namar bala dam ta shuno ki private kin ya kamai no ka bumut ba ka ta ka jing ki jungi kamdon jingmot te nga chukwa ban biang ne ba snova na kaliang ibor ba dei pai ha bede ba ki badai jong ka office jong DTO dan kilo ki badon ha kabor bakin ya pedlam ha kabede bat kene ka benta namar ba kane kan sawanra ya ki jing bom stu jumot adin habot namar lemba ka jing ya kamai jong kini ki kali private kemot ba teng kalala bonra ka jing perkat ka ba ka jing perkat ka ba lese na kaliang jong ki kali lokal rukin sedon kinsa don ki boong ba pet mentai ki kali private la syabat su kamai gum tu balai ngin suisiu itat telada kadon kata kalat kemud nakliang jong ngigum ka sion ru ya kata nginum la ban tela kami ai namar ba subuno la shalesi ki kali lokal kin ya convert na si private la kin ya klano ya kali jong ki kin ya kamai te mano ban bakli lada hakum kena kapor kimdon kono ke jing bakli lam te kata kadika poin ke bang akwa ban kren bat balai nga kren spang kene namar ba itip hi ki jinglot jingsap jong ki taksi ki bakamai kelong ke ba hadu kata ta ban kan ya ki tax nadu ki tax lene kita ki maintenance lene ki wei jinon kam ha bele ban ki lokal taksi lajan poi si ki sau thousand ban kan belum lang bro kai total te lada ngisiu kata ndrai ki private lene ki badai ki kalisimat ngitip pak tax karet telada menta private ubasiu tax kamrit
uyo no ban kamay kung bakamay mga ikilokal si kata kami hap. Tengah bu kada kecing itu ba nakaliang jong office sofa bin bedlam sofa kanai kenang ba kanong mi kano kecing rumah hagin habut. Hakabede bet ka nakabeta la sai kabede si jong play nakaliang jong ikum ka kinong alam ki bapay ya ka no so din na kalasi ono san driver association ikwa betip batang kanai kada kecing betip tang na buntajong i kabede habut jong kuwas kasi health. Tanah hampol jong kan oston di jon di bawah kuai. Nam kita ikiwai tekan nam kita.